Iroi try se sin pat ngai kublei pi baro ha kyrteng ka pathiang tam ka jong Jesu. Te kumbang lakular se pi baro bangan ai ka video halor ki kyrteng ki jong pi te menta ka singa on ra se pi lai teli ki kyrteng te la shai ban la hisngi na mar bangan dan program manga hap ban ai jing kren siapa hoi ya ka jing mi pat ka jong try te ngana mi lat bangan le video la shai ban la hisngi te hak no kono por ka bangan dan program la se ngam yo lat te wat nam ngoi ai te haba ngam dan program pat ngani le bangan ra chapi ya ki kyrteng ki jong pi ki ba pi la ya pa leng bagi comments box te naka benda kini ki ba don katu kat ni dai e baro ki ba bunti kini ki ba don jingmut hi ki kyrteng ki jong pi handai don katu kat ni ki bom don jingmut te wat nam ngoi ai ya ki ba don jingmut te ngan wan ra e ki jing batai te ki bom don jingmut pat te ngan wan ra ya ka jing batai te handai compare te bat da don apa deng jopi ki bala yo i gini ga video pila tip i jing muk jong kini ki jing batai jong kini ki kyrteng te saya thu lem sheki we ki badon yak ni ki kyrteng namar da ka ba phia thu lang da ka ba phia tre lang te ka wan ra ka jing kurkhu te phide bania thu khna ba kin sngo tanat ba ha ba kin tip ya ki jing muk jong ka kyrteng ka jong ki te saya thu lem ya ki te kan long ka jing kurkhu ya phi ha ba phia thu phinom do ai la ka nong te ka bening kong ni pet kini ka kyrteng sanita ka ba mod ka khenna ka ba kot ka ba khia te ai phin long ka briu ka ba kot ka ba khia la da hak nu ko por phidon ha bedeng ka jing pang bat ka jing hitom sa pen chong nong rem da ka kyrteng ka jong phi so ong tra ka kyrteng ka jong ngam la ai bangan long ka briu ka ba kot ka ba khia ka khenna ka ba kot ka ba khia te ai ngan long kum ta ka kyrteng ka jong me bat da ka ba pen sngo ba ru yo try te kan long king kum ta bat sak we ka jing mot ka ba mot ka briu ka ba sngo pen nat hi ban le yala ka kam te ai ba phin long kum ka kyrteng ka jong phi wat nam sngo pen nat ban than si than ye ki kam ki jam ki jong phi hen re prasyang ban le hi da la de na mar ka kyrteng ka jong phi ka long ba phi sngo pen nan ban le hi yala ka jong ka kam kata ka jing mot jong ka kyrteng sanita te sak we pa ka kyrteng ka bang kwa ban batai Mario lang ka pamut ban ya pet lang Mario lang ka mut ban ya pet lang de ai ba phin long ka briu la ne ubriu ba ya pet lang ye ki jing don kam la da philong ka tanga ne u tanga ya pet lang ye ki jing don kam ha yeng hasam ha ka ba ye dei bat kunu no ka banta ka ba don kam ha ka ba ye dei bat ka yo ka kot bat kum ta ter phi don kam ban ya pet lang te la da ka dei ba phidang khna phim pat yo briu phidang samla le se phinya pet lang ki kam ki jam ha yeng hasam phinom than si than tan yu no phinom long ki briu ki bajai tu lane phinom long ru ki briu ki ba pet tang ya la de han pet la mi ki we bat la da phidon ka spa ka phau wat nam benut ban pet lam ban pet lang yi ki we pan han re yarap lam ya ki ha kanu ka banta phi dei ban ya pet lang na mar ka kyrteng ka jong phi ka dei ban ya pet lang ti pet lang ye jing don kam ha kanu ka banta la se ha ka be dei bat ka long yeng long sam phi dei ban ya pet lang ya ka ka baja ha ye ka sam la ka dei na ka banta ka man sim la ka dei na ka banta ka met la ka dei na ka banta ka jing em phi don kam pan ya pet lang ya ka baro khoi phi ha ban ya kit ban ya ba lang ye ka jing don kam baro khoi wat nam shu hun ba phin shu shong e dang mar we la ne ba phin shu pet e dang ye la de te kani ka de ka jing mot jong ka kyrteng ka jong phi Mario lang te kani ka we pat kona star ka ba mot ka jing smile kona star ka mot ka jing smile te utra jungi ha bol wan chigni ka perthai ula khang yengi ba ngim long shu ban smile ho oi ha ka old testament ni ju smile ngim ju smile ma penga kitu ki brio ha ka old testament ki ju smile te ngi te ngim long shu ba ngin smile te yak ba em ba ka ba ho oi te ho oi ya ka ba phila kular pendat ya kata han re phim dan kam shu ba phin smile ba phin on promise ngan le be kum ta promise nga khlem le re kata kam long shu yang ngi bangin ong kum ta namal ba ka ting ka chong ule man ta kam sha shu yang ngi bangin smile hen re ya ka ba em ba de ka ba ho oi te na mar kata ya ka ba phila kular shu pendap ya kata te wat nom smile kata ka de ka jing mot jong ka kyrteng jong phi ko nesta tingin saya
beteng biang pat ha ka we sngi ka ba ngam don program te le se las ngi ning kong ngan sa iPad EP ya ka video ngan sa ai ki jing batai te sa ya thu lem ya ki we ru ha ba phi yo ya ka ni ka ya ki ni ki jing mot jong ka ni ka kyrteng na ba ka ra jing kur khu ya phi lang baro te ha ka ni ka channel ka jong a ngan ye le ban wan ra ke ki ban long ka jing man to ya phi ke ka ban long ka jing kur khu ya phi te to ble ni ban kur khu ya phi lang baro ya ro itra